baro ai kublai si simpat depi ki bujupet ini program one man money bat mene puson lang ya ketien ka jomblai hagen exam ka phang ka ba don ne kini step mene puson ka long to thiet ya king shisha ya ka ba leseng nong rem na ka kitab ki proverb ka lenong ka ba apply ka khat ka ba apply ka ketien ka jomblai ka kum ni to thiet ya king shisha but what di ya ka ya king start ru ba king hikai bat ting shamphang mereka benta ka banga wa ban khamya pelejemet hagen step kalong tanggani ka benta ka baning kong ka ba ong to thiet ya king shisha but what di ya ka naduka lendong ka baning kong juga kitab ki proverb la kedau shai pada Solomon ublat ho ya kani kitab Solomon ngitip baulong usim jong ki Israel ulor usim ubakam kerpang namar ulay yo ya kijing start ke kerpang now belai lari puli ha ka kitab ka menikong kisim telong ka balai ka khat ar ba khat lai ki thu yangi ya kijing ai ka kerpang ka joblai yu Solomon ka ong kumni hakmi ngala le ka bakum ka tien jome hakmi nga ai hami ka do anut ba start ba shamphang ti ngala ai ru hami kata ka ba memshim pan ka spa ba ka puram ru kumta ban om don way of dengis im ba kumame hagis ni jome baro Solomon ulapan de jing start do blai bula ban sinsha ban nyalam yu paitlang ki khon Israel panamar Solomon ulapan de jing start ublai lo snow bhae ula ai ui ka do nur ba start ba shamphang pan the Lord kata ong gene ki ublai ula ai ru ka spa ka buram nakabenta jongo kuto Solomon na Lord ulong ba start udon ru ya ka spa ka hai ka buram bat ki snow ha ba harukom haga jingem jongo haga kitab Ecclesiastes kelong ka ar khor ba shipho ba kharwai uhi ura pla daladi wong kumni badaki ei ke baro bagi mat jonga kila ikwa ngam shimla khang naki ngam shimla khang yala ka do nut naka nukanu ka jingkemen endak kumta ngala jungo ya ka kam baro bagi kiti jonga kila le tek mi baro kala long ka bathala bagwa be ya kala er but om shimla don ka jingmen toy hapo kasni Solomon ulap pinsu bahaya di namaru bit ubiang na dong sadong reu syem bakita ki kam su bahaya jo baro kilong penban tang gijing thala jong gijing thala ki bom mentoy hapo kasni kumta usngau tho uri alais bakat badon kame ka jing imu breu kalong ban don ya ka jing sisa hakani ka dekhat namar kata u ai jing mot jengi baro bangi deban thiet deban yo ya ka jing sisa haga jing em kai kani ka jing sisa kila banon sibon ki jing batai bagi ye thu spang joka bagi ketiru blai ka kadau kum ni the gospel awareness kalanong ka bakhat nyau ka khor bakhat nyau kong kum ni ka ketien jong me ka long ka jing sisa ka ketien jong me ka long ka jing sisa nata gospel awareness kalanong ka bakhat riu ka khor ban riu kong nga ubal long ka ta lenti bagi sisa bat ka jing imde ka ketien ublai baru Jesuhi kilong ka jing sisa kat kom ka Bible pale ba ka ketien ublai baru Jesu kilong ka jing sisa tinu blai ki thu yangi bagi ke baro kilaban kelano na kiniti kinne bom jukon
Siti Hebrew long khatlai khoi ko pra ke thu kum ni u Jesus Christ ulong uju menen pat menta baca du bom juga. Gospel Matthias long absal khoi ko blak san ka beneng mereka kendau ke letno lagi ketien jonga kinom letno satia kumta ban thiet te sisa hang ni ke ban pediang yu Jesu hagaro nuot jongi ban puli minat lagi ketien oblai ban imro kajing kat kum gaji kai ka ketien ka jong oblai udah wei orang ba udah lejing cekal kata wan thiet de koi katiar ka perkhat ban pensa nam me kata kajing lejungu kata katiar kedai ke wall clock Rasai yang mereka tuang lawan thiet ke wall clock ki bahayeng ki kun ki lakwa ban I ban pet baru ong bahak ni ke budget ti pila ban tip lo ki pod ki ri ke perthai baro nang ya pet ki ke budget ki kun ki ong kumno papa mangin ithu ya ke pod lada mentah India kali kata baji katnu kat baji kandai ha USA wong I ka don ka guidebook ka ba ngalayo lang bat kini ke baji ini pet na ka guidebook ulah persang dari sim na guidebook ulah bakam sim na don ha ka pla ka bu perkhat ulah thep persang man ken mau ba ha ka pod bu nong di ulah batai yo ulah klet no ban thep ya ka guidebook baru I no hadukan kumta ba ka guidebook kam don ketika wall clock ka u la thien kelas long tang ka dur ndre mla ban penan kam ya ka long berban ka balen ai ki perlok kata kalong ka jing im jongiro lada lem ka ktien oblai ka bre berlong ka guidebook na kam ta jongi ki kristan lada lem maka ka jing jing kalong ka balen ai David taki roi sam ka besis pakat khandai ka khat ka besis pasan nuang ka ktien jome ka long ka syarak ki kijat jonga baga jing syai halian jonga kumju ka khat ka khatwai wong ngalari khop pe ka ktien jome halaka do anot nang bagam le pop yame tublai unia rap yangi aprengi jingbon kam joga ke jok kisinya be esibon ki ai bangin nang ban ai ka por ko biang ban puli ban puson ya ka ktien ka jong blai ka balong ka jing sisa ban imru ka jing em ka katkom ka jing kai ka ktien blai namar klem kani ki baro ki long tang ki jing thala jog jing thala bagi bom mentoy kumbalama da usalman tu blai un kirku yang ilang baro ngina duai kukpa jongi ubab neng ni aingu ime ko try ya ki jing kirku ki jome bagi jalam ki jome ya ki por ka kodo jogi pusan jaga ketien jome try ko bharu isnai gidwai memenir rap yangi pada sisa apdang jong bon ki jong ke perthai ginang banjit perban aipor ni kong manis slok mas ngau tu ban champang ya ka man ke jome le ma ka tien ke jome hi ke bem la ai hangi khnang ba jing im ke jongi kalau ga jing im ka ba debian ka kun ka man ka ba khuat ke jome ka jing im ka ba pins go ba e ya me ba bing la ru ban long ka jing kir khu na kam ta ki wai pat kir khu ro ablai ya ke sngi baro ka wai ki kam ba jing tre ke jongi ki long po ke jalam bagi smart e ke jome hi pediang yang dua ke jongi nomor ke kerta ke Jesu dua bagi paning di baru amen